Fantasy TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rni, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA ba mynta jong ka Mawhati Constituency, u Bah Dasakhiatbha Lamare, ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 26 tarik u Nailaber 2022, u la pynthikna bad pynbna paidbah ba un ïa aireng ha ka election MLA sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, kaban sa long ha u snem 2023 na Nongkrem Constituency. U Bah Dasakhiatbha Lamare, uba long ruh u Myntri jong ka sorkar jylla, u la pynbna paidbah ïa kane ka rai ha ka sngi pynkut ïa ka jingïalehkai football final kaba la long ha ka shnong Pomlakrai. U Bah Dasakhiatbha Lamare u la ong ba ka khubor hamsaia kaba la pur baroh shi katto ban ïakhun na Nongkrem Constituency ka dei kaba shisha. Te ïoh lehse ka lah ban long ba, mo, dang bun na pdeng jong phi, nga tharai phim pat ithuh ithaw ïa nga uba wan mynta kum u kongsan. Kumba i Bah Wis mynne, mo, kum u chairman i la pynsngew. Te hynrei wat la da kata ruh nga sngew kum ka akor ka burom, kum ka rukom hi, te nga kwah ban pynithuh da lade hi shuwa ïa phi, khnang ba, mo, kan lait kano kano ka jingïakulmar. Ïoh phi pyrkhat mano une u khynnah uba shu wan long chief guest shane sha ngi ki thaiñ ne. Ïa ka kyrteng te nga tharai phi lah ban ïohsngew sharum shaneng, sha ïew sha hat, mo. Te hynrei kum ka rukom nga kwah ïa pynpynsngew lade ba ka kyrteng jong nga nga dei u Dasakhiatbha Lamare. Bad u Dasakhiatbha Lamare bad nga dei u MLA jong ka Mawhati Constituency, ka constituency kaba don shatei shapoh Ri Bhoi District. Bad hooid ha kajuh ka por ruh nga long uwei na ki minister jong ka jylla Meghalaya jong ngi, uba peit ïa ka tnat transport bad ïa ka PWD building. Te kane ka por nga dap da ka jingsngewkmen ban don bynta lem bad phi ha kane ka por. Bad ka don hi ruh ka daw. Mo, kumba ong ka jingrwai te imat ka don ka daw. Te hooid, kat kine ki sngi ki por kiba nga la leit, bad hangne ha madan Umiaw hangne ruh, kane ka dei ka sien kaba ar ne kaba lai kaba nga wan sakhi ïa ki kynja sport kiba kumne. Te halor kata ruh kumba i Bah Wis i la pynsngew malu mala ïa phi mynne haba ïadei bad kata ka jingwan ïuh kjat jong nga sha kine ki thaiñ ki jong phi. Kumba phi la ïohsngew sharum shaneng, hooid ka dei ka khubor kaba shisha. Bad nga kwah hi ruh ban shim ïa kane ka kabu ban pynthikna ïa ka khubor kaba phi ïohsngew ïa ka jingwan ka jong nga ban ïa aireng ha ka election jong u 2023. Kane ka dei ka khubor kaba thikna bad hooid 120% ngan wan ïakhun, ngan wan shim bynta bad ngan wan aireng lem hapoh Nongkrem Constituency ha u snem 2023. Te nga shim ïa kane ka kabu kum ka kabu ban ïoh ban pynithuh ithaw ïa lade. Wat la da phi ïohi ïa nga na jngai na nangtei ruh, hynrei ka kabu nga kwah ban shim kum ka bynta ban pynithuh ban ithaw ïa lade, hynrei ngam kwah ban kren politics hangne, ngam kwah ban kren election hangne, namar ba ka dei ka por leh sngewbha ban peit ïa kane ka final. Hynrei tang shi bynta nga kwah ban pynithuh ba hooid nga dei uta u Daskhiat uba phi lah ban ïohsngew sharum shaneng, bad ngan sa wan ha ki shnong ki thaw jong phi, ngan sa wan ha ki ïing ki sem ki jong phi ban pynsngew pat ïa ki nongrim kiba nga wan ïeng hapoh Nongkrem Constituency ha u snem 2023.